Ka Khasi Jaiñtia Labour Union ne KJLU Malai Circle ka la kynnoh ba ka la ïoh jingtip ba ka sorkar ka la phah salang ha kajuh ka jaka ïa uba long positive bad uba long negative ïa u khñiang jingpang coronavirus. Ïa kane la ïathuh da u Bah Kidor Nongrum, uba dei u president ka KJLU Malai Circle, haba kren sha u Mawphor ba ki don katto katne kiba sah ha Mawlai, mynta la hynñiew sngi ki sah lang ha kajuh ka kamra. U la pynpaw ka jingsngewkhia halor kane ka jingleh jong sorkar, namar ha ka jingshisha ka la dei ban buh ïa uba ïoh pang ha Corona Care Center, ym ban pynsah lang ha kajuh ka jaka bad uba koit ba khiah. Labour Union Malai Circle, ngi ïoh jingtip ba ki don ki briew kiba ïoh positive. Na ka liang sorkar ka la pynsah lang ïa uba ïoh negative. Te na ka liang ka seng ka la kyrpad ba ka sorkar ka la dei ban pyrkhat kumno ïa uba ïoh positive ban pynshong lang ïa uba ïoh negative. Te la jingshisha ka la dei ban buh ïa uba ïoh positive la dei ban buh ka Corona Center, ka bym shu lah, kam shu ïahap. Ha kawei pat ka liang u la kyntu ïa ka sorkar ba kan pyrkhat lem noh na ka bynta ki nongbylla sngi kiba la ïakynduh jingeh ban pyndap ha ïing ha sem na kane ka jingkhang dam. Sa kawei ruh ka message na ka liang jong ngi ka seng, ngi la ïoh ïa ka jingud jingnam na ka liang jong ki nongbylla. Ba kum kane ka por ba ka sorkar ka khang dam kumne, ka dei ban pyrkhat ïa ki nongbylla. Ka dei ban pyrkhat arsien sa kumno ban pyllait ïa ki nongbylla jong ngi. Namar kum kane ka por, ki bun ki nongbylla kiba shu ud, ba kim ïoh bam ïoh dih. Te lada ki ïoh tang ka jingïarap kumba ïoh mynta snem ruh ka dang shu rukom. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi sngewkhia ruh kata kata ba ngi ïohsngew kum kine ki jingjia, khamtam ïa ki nongbylla. Te la kumno na ka liang jong ngi sa shisien ngi kyrpad ïa ka sorkar ba kan hap ban pyrkhat sa shisien ruh. Mynta snem ngi dang ïoh pisa jingïarap na ka liang jong ki nongbylla. Ngi khaw ki nong, ngi dang ïoh jingïarap. Hynrei ha kane ka kynti mynta ngim don, ngim ïohsngew ba ka sorkar kan ai ka jingïarap ha kaba ïadei na ka liang ka pisa ne ka marbam mardih ïa ki nongbylla jong ngi. Te tang kane ka dei kata ka message ba ngi na ka liang jong ngi ka seng ngi kwah ba ngin kyntu ka sorkar sa shisien pat.